Yeah, I feel along ready. Gide ban pimpraya kida kane. Check. Ngatray hakajing shay henry kumbanga rieng abim judu por timeless nganang kyo sha frang kumbanga dang semai tiliki shot nakabinta kibala late no henry minta kide banya kun bad monster ngashna pisang ayo jingyo profit ngadei utre kumunong ngakun the bad profit Black Wall Street baroki tipang no ka stock kadon to bersyanganga kipriu kim juyo hiyanga henry eban shem yanga ngadang shong tai unwinding henry kajing shay long ka bakluit blinding ngadang tracy tom ngadang kêu uprising to sangge bangren syapang ka menor ngadei kalawe upriu kum ngadang don hangne berkat pa awadi ka gold diga babut unus ne malong ubak kriet banyak katlang dala depong gangan penlim ya pila banjar ngai ngasmai halor ki kunjonga fishanana pila bakla dadang penkiu ya kapisa ngatmu ban penkut no ya kakadeng kadei ka jinge den hakat try jong ka bottle full throttle kade ka moto jonga banyak kumbat nga kumbaya lebat ka lotri kata ka gulbitar hakak mu jong pi ngaja ka snail brothel hinrei ka nega de ka gospel buat wah lu tiak kata minta hi